Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barit but pila ban layu ban kuli da ka education loan, pila ruban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Dakilak tili ki dawai kuli ki drip baik ki jai dawai bamla bantip ka Meghalaya Awakening Concerned Citizen ka bayai ringkat ba ka Awaken India Movement ha ka arp khandai trik julia arja apulai kilala bala shubrat shaka jakat he nyot ka badan hamarten maulai ha ka jengkan ba ka Batisi TV u president ka Meghalaya Awakening Concerned Citizen u ba banshai marbanyang ulai thu kat ba ki dang ya linti ha ka por premier ha ka ni kasngi kilalap ya South Li ki kali jong Shillong Municipal Board ki baket ki dawai but ondala bul dia lalap balalej bread ya kini ki dawai hamartan uba marbanyang ulai thu balalap ya kini ki dawai balasong hagi berni la sei na medical store kabadan hajang ka Ganesh Das Maternal and Child Health Hospital Shillong bal apen kit hagi artli ki kali jong municipal hak bayadai bat kini uba marbanyang ulong bakum ka kenhuan kan selek ban panjing pinchai na ka Office District Health and Medical Officer ban ka tra ka kot ka khia Bat kun thubru nak menteri jong sarkar jela ka Dr. Amprin Lingdo. Hang ni matang sengi ka ke ba pelongi bangi sa ke jinglengo anda bangi lam menne ka por jamit kum tu tang shwa bandum ka beneng ngai i bagi ya kitrok nang tin po municipal bagi kit ikini ki dawai dan ha bagi kit ikini ki dawai tengilngo ong sai ikini ki dawai kin kit dan anda ha bagi kit ikini dawai te kalong nakalang jungi ka pelong bangin budden anda ha bangi budden ngilap bagi wan poison si po marten dia anda ha bangi poi ha pokan ke jakal ngiru kum ki para benriu mong no habangi pai man kapor ni jiyo sngau ha bade bat ka prescription ya ka banakaliang jong ki hospital ni ki PHC ni ki CHC ki sub center sport ki district baper ni jiyo sngau be ka jing ot jong ki paj ba bang bom judan dawai
Ti ya kata ngim la bantip. Kai ka ban nakaliang jong ka government ka jongi. Lembaga sarkar jela ka jongi ka jule ni ka benta. Ti anda habang ngilap mata ka singi pati ki jawa ki dawai hang ni ngilap ki lak teli ki dawai kuli mo no ki tablets. Ki dan ki provident. Ki dan ki drip ni i. Ki balawan berat no sini si Pop Martin. Da ki lak teli mo no. Ngintip syo. Kai ka daw. Kai ka benta ka pelong ni ka sarkar jela jongi hadukan haban berat no gini ki dawai. Ti nak kata ka daw nakaliang jongi kum ka kenhun. An habang ilap ini kebentang isutu ba kalong ka ka banginum la ban pedang banong no ban nakaliang joko sarkar ya ka ba ipaj ba na kapor sa kapor an habak yo prescription kin haban lekit ki dawai na bar nagi pharmacy na bar te ka ban nakaliang jungin haban pan ki jingsai lembaga district medical and health office mong no DMHO office ngin haban pan ki jingsai lembaga East Kasil district ni bak bon bread ni dawai kumjur ngin haban pan jingsai na po ka Department of Health and Family Welfare jongka sarkar jela ka jongi ban ong bangin chupay ka ya kani kabenta bangin chusngap lada ka sarkar kan chim ya kabenta da ka baon bread gidawai kat chabamon kata kambut ha ka bakhaddo ki pajba jungi ki babun kin sa ka umdum ti kaloy kani kalong ka ka bangi ong bahan ka por nakaliang jungi kum ka kanhun ngin haban buddin ya kani ngin haban ya kenduro wad ya do ka minister jong ka sarkar jela jungi ka ba in charge ka health department bangin haban pan ka jingsai Singausi banong bakum ki pajba nong song snong ki basong hapo ka jela Meghalaya hi nadu ki district ki beper ngin yo i banong ba ki dawai padi jaka ban prescribe si ki pajba ki dawai ki belari ban ai si ki pajba la don ki pajba ki bamong ki bansau la don ki pajba ki bedon ki jing stam bayong kli la ni gidon ki jingpang ki balai pojat ya katangim la bentiep andai anda habang ngilap kum ni mentam mar khamat ni Martin ki dawai lawan bread no chal pok ni jaka balai wan bread ni dawai kai ki dawan bread ni dawai ya katangim la bentiep dan rei kini ai berkhoi ngi sutu shahi banakaliang joka sarkar jela kadaman ai ke jingshai ka Department of Health and Family Welfare ka dan hapo ka jela ka jengi lembagi district beper lembagi DMHO office beper haban pai gini gidawai sigi jaka beper bar kini gidawai gidi ban poi hero chapo ki CSC ki PSC ki sub center bakum ta ter dan rei ana bangilap menta ka singi hang ni Martin Hisendon lawan berat nak chapo ni ka jaka ban pelong ye gidawai tang ban ong ban chutit kai no lese la syutiet dia gitu gidawai ban peluk kai ke pisah jong upaj ba andai klem pen trai kam gidawai klem airu gidawai bakin let chapo ka bentah ya ka bagi paj ba gidi benyo jing sumar dina kaliang jungi ni ka pol ngi suman ong ba napo ka minister in charge of the health department kan hamai jing pensai dina kaliang jungi ka kanhun lembaga Meghalaya Awaken Concerned Citizen kumjuran ka lang ka jing senran ka awaken the movement in haban yo ya ka jing sai ka bapura balai lawan berat no ya kini gidawai chapo Martin kata ka di gawai ka benta bakongsan lada ki dawai lahaban ong bala say kin ong bala expired ngimtip ya kata ba expired balay bala ki dawai kin haban expired adu da ki laktelin haban berat ka dispose si ki dawai ban dispose si ki dawai ki bala expired ngingit ba haban dispose leba ki PSC ki CSC ken lada omla pendan kam show itu dawai ki PSC ki CSC ki sub center kin haban tip ya ka kamrang bajuki kuno ban dispose lada ban berat no ki dawai bala expired andai menta si sendon ngilap si sendon napo ka health department napo ka health department jong ka sarkar jela ha baron bread gini dawai adu bu pajba menta ada uyoi ya kani ka news menta ka singi unsa ha ka lingo badu pajba ngai scam ba barok ki pajba ki haban panik jingshai napo ki CSC ki PSC ki joki ba pair na mar balai anda haba ki lej ban shim dawai bunsin ngi julap ba ki pajba kin jio ki dawai kin haban tit napo ki pharmacy keleng na yau ki haban tit teng na ki dukan ba pair ki haban tit ki dawai ki ba yo prescribe bagi doktor dekani ke ke beta ka ba nakaliang juga kenhun hi ngin haban yo jing sai ke pura bad kini ke bentang somon ong bawat spok ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India ro in haban pha ya ke letter na ke benta ka jingdon kam jogi pa ba radang yo ban ya kendo la sai ke sing le ya kendo ya ka health minister kan ban yo jing sai ke pura namala dang ngim ong bangin chusngap kan namla ban long dalile ro em namar ngi ki pa ba nong song snong hapo ka jelahi pro ko wei bangin chi ya ke baka jela ka penan kam community kamut ha bakhaddo tingim de shu ki breo Imde syuk ki brio. Ban ngim don syuk bang bangin syong hapo ka jela ka papenan kam hi da ka pisah jong pajba kan lekat bamon kini ki ai khot ngi ki dawai mtala swan bread ni ki lakteli adu ki drip adu ki provident adu ki tablet paracetamol ki ai khot ngi mi thu syuk ki dawai da ki lakteli la swan bread mon swan bread ki nyut ki nyar sini te kai ki jimon adu kat menta ka singi ngilap bagi dan duk sau kali artli ki trok ki bahe ban artli ki trok ki barit ki bon kit haban pun pau hero ko mangitip sai mong no na lembak ki health center beper ke ai ke ba kiwan ra itu dawai ngim la ban tip la kiwan ra na pok health center ne kiwan ra be lemba nang nui kata ngim la ban tip
ndai ka ai ka bangi i bi bagni dawai kimi bi na postur ban lek berat ni spot maten jungi anda habangi la pendek ni sutu sai bangi dan kami ka clearance report ada ngidi ban yo clearance report lembaga RTI Act 2005 ni haban wat hi kini kebenta pada ngai scam baka sorka jela kana mla ban bori bala da sorka jela jungi ka bori kata kamut ka sorka jela jungi ka bori ka pisa jong upaj ba chano resano ya ka bangi mla ban tiet lada yi gidawai gin haban dispose ngai bag haban dispose kalong ta dara mla ban pendan kamsyo lani bagi paj ba kim dan kamsyo kata kamut ka di bonlong ka basai ban dispose gitu gidawai ro dei lembaki health center gi baper gi don pok jela jungi anum la banong bagi gidawai gi apoi support gi district gi apoi support gi block baper mentakin pai pat sesisin support ka sto division jong ka sit ka jungi te kata gi namla ban pedang dei ka ai ka ngidon kam ya ka jingsai ka bapura ya ka banakaliang jong ka health department kan haban pensai segi pai ba nong song snong jong ka jela me ga hai borok koi